kaei kadaw ka ban pynlong iapi ko para bangeit ban aidaw. Saisin pat ngai kublai iapi wei baro hake kerteng ka bat thiang tam ka jong utrai chisu ubalong nong penim jongi. Ngai scam bo blai yo ban ker khui pi kan ka por bamta ban ngai scam ru ba pindan preng ka met ka bakoi bakya. Ti hakani ka por ka bamta kaei ka benta ka bangin ya keren kaei ka subject ka bangin ya keren hakani ka por ka bamta ka cingkali ru nanga kalong kaei kadaw ka ba pynlong iapi ko para bangeit ban aidaw. Ti hakani ka por ka bamta ngiyo ishai ba usoitan marusim kabu bhai ngi kristan hakani ka por ka bamta hakini ki sngi ki bamta na mar balai ba ngiru ngi yai im shi im hakata ka daw ka bangi bo ki cingkali yal de hakani ka por ka bamta kaei ka daw ka ba pynlong iapi ko para bangeit ban aidaw ngi bo cingkali pi hakani ka por ka bamta ikumta pi su tho ko ki para bangeit pi im ni em hakata ka daw bat pi chu aidaw hakanu ko por ya ka ba pinyo ban sakri utrai kumba in supen kenmau hakini sngi ki bala lenyo sherin ni jongi hang ni usnam bang syam yo usnam jong kacing sneu badi usnam jong kacing bom yo ban sakri kum ki pai lang kacing utrai chisu dei usnam ru bang ido sibon kicing kerku naga ketin kacong balai namar balai watang bangin keo hagaying kabagantang kacong utrai ru nim yo so namar lakhang kredap no ya ka ikumta hakani ka por ka bamta ngan ong iapi kat ba ka prthei ka dang lockdown ma phi ya ong kumnu o ngakwa belet jingseng nang ta o ngakwa ban long kumta henrei ka prthei pat ka mailat bang le jingseng ka khang ya ki ying mani henrei minta pat nda ka ying mani ka laple om dan bawan te kumta hakani ka por kum ta kaei ka daw ka ban pynlong pat iapi ban aidaw haba lalaj bat la pleno e ka ying mani ya ka ba hinyo ban wan ban sakri ya ka kerteng ka jong trai chisu namar ngasnu thu ba haki por lockdown ru phirang yo kalat phidang aidaw kumta kumni ba lockdown yo le ching seng ti menta ru kaei ka daw ka ban pynlong iapi ban aidaw kaei ka daw e kong balai phimwan jing seng meneng awan sajan nyai sibon kidaw ke baro ya kaban sakri yo belai neong ba sei piwan menai belai piwan jingseng ngathya sngi hayen kumta terter ngawan sum kumta ni ai sibon kidaw nakata kadaw ong yapi ke kadaw kaban pynlong yapi ko para bangeit ban aidaw haka por lockdown ru ngidon kadaw den dalalaj lockdown ru ngidon hi kata kadaw kabangi ngibo hakaching im ngachongi ti kumban supen inuk sai pi ko para bangait hakani ka por ka bamta don wei sakri jung trai bat kata ka riu kan thai ka chulei ban pha dwai be u man laki por ban man laki sni ka set smart ban wan hakaching yaseng bat ka set smart ban sakri utrai man la ka sni sonde ti ka set pha dwai ru hauta sakri jung trai namar ba kam yo khon kapat dwai utau sakri jung trai ba kan yo khon henrei ondau tau sakri jung trai ula dwai bat nade nang ta kan sa yo khon anda kala yo khon pitep anda kala yo khon sakri jung trai u ilengo bhai ki baro arngot sikurim bat khamtam mi kata ka wei ka riu kan thai namar balai bakim chu poi su se ka ying ba kentang ka jung trai namar balai kim chu poi su ya ka ban sakri ya ka kerteng ka im ka jung trai ti haka wei ka sngi u tau sakri jung trai u kali ya kita bat ya ka ta ka riu kan thai balai bakim chu poi jing seng lani balai om chu yo i su ba pinwan jing seng henrei kata kari kun thai ka ong kumnu pastor nga ton ki khun ba kumta ngam yo wan ching seng nama kidang ya red kidang ya don ki khun ki ya thlia kumta kamni ngam yo ban wan ching seng ngam don por hadin tau pastor
lani utau syakri jung trai la kren uong ha ke por ki bam shua ba pimpat yo khon pi wan phat duai bangan yo khon menta pan pi ong kum nu pi aidaw pen ban ya lagi khon ba ki wet bangan wan jing aseng de menta ngaru ngan duai no iki ya kini ki khon ki chong pi ba ulai sim no iki nang ba pin yo wan jing aseng hang ta ka ta riu kun thei ba tau lok kurim jong ka ki ya kendit thret bat ki ya kendit ben riu thret namar ba utau syakri jung trai ukren kumta namar balai ba baro kicia kumne de namar ba ni don ye kata kadaw let's say don na preng jung piru gi balong kumta pi aidaw ela ki khon ki ti jung pi ba pi ong ba ki don ki khon ki ti ngam yo wan jing aseng re pi aidaw i kita ki eke eru en re nga khot kerpat pi kan ki por mta nga ken tu pi wan nam long kumta oi ngasu thu ken ba idon ki por ya ki baro idon hapdeng ki cingbon kam la ni idon hapdeng kita ki baro mo ka cing im te babun ki cing la ni kendu henry ngan ong ipi don ki por ya ki baro ya ka ban pulei ya ka tin ka chong play ya ka ban syakri yo play ya ka ban wan shi ki cing sang la ni ban trei kam trei cham lani ban trei ban kata ban pendap penbiang laki kun ki don ki por ya ke baro henry kata ken wat long kumbalong kamar tha bat kum kamar tha ka ban supen bun kam be yalade bat kecing bam chukani ka perthai bat ki kam chukani ka perthai henry wat tang makan pule ya tin ka chong blai ru kam yo namar ha ka ching bun kam jung ka ya kani ka perthai henry akan tui pi wat long kumbalong kamar tha henry pe ya ka nuksa chok ka meri kabalong kaba song hakchat chung chisu kumba ka tin ka chong play ka ong kaba pule ka tin chong play ka met ban pek ta ka ching hikai ka bau chisu hikai na ka tin ka chong play de kumta ka yo i ka ta ching chop bat ka yo i ka ta ban sngat chong ka ching im haka henry ka ni ka martha pan ka ban supen bun kam be yaladi utrai ong hoi ka ching le chung pha baro ka dei henry tang ka wei phaduna utrai ong kumta henry la dama piru pipen bun kam yalade bakani ka perthai bat pim pen don kam bun kam yalade pim kloy ban pe ye tin chong play bat pim kloy mun wan ching sang namar ka ching bun kam chong pi kam perthai henry chi su ong ka ni ka por ka bamenta kumbau ong e ka martha o martha balai phapen bun kam yalade ye hakani ka por ka bamenta uchi su ong ye pi balai pipen bun kam yalade bat kecing bang berkecing tiang jo kani ka perthai te kumta akan tui pi kani ka por ka menta wat long kum balong kani ka martha henry ki don ki por bang in trei ching trei ber ki don ki por bang in trei kam ber ki don ki por bang ngin la ek bang ya ka bang i don kam ha ka chim chongi henry ublai ulabu khnang riu sngi ya ka bang yo ban trei ban kta henry ha ka sngi ka ban yo tang shi sngi in yo ban syakri ban yo ban lek money yo ban yo kum kata ka ching chong khat henry nyau sngi ublai ulabu kerpang ya ka bang yo ban syakri henry kata kan riu sngi phila ban trei chi kam perthai chong pi ngam ong ba phila ban trei lu kam perthai chong pi henry kan mau hi yo blai tang ba kum ta ken blak por khnang ye pi ha kata ka sngi ka ba kerpang ha ka chingim chongi iwei baro wan shkai mani bat syakri yo trai i kumba ya ktin ke chong blai ru ko ong hakani ka por ka pamenta ya ka ba ngila ban syam ban ngila ban pensong nong rim naga sithi upol syaki kalatia kelenong naga basan kat khot naga ba khat lai ki kinten ki bong kum ni namar la khot ya pi go para bangeit sya ka ching lai do tang ba pin om pen trei ya ka ta ka ching lai lo chong pi ya ka ban aidaw ya ka do pising tho ko para men sim ki ba kodor khani ka porum ta kum no ka ktin chong blai ka hi ka yangi bat menta piru phila im ha ka ta ka ching lai lo ke chong chi su kres ya ka ba la pen lai lo ye pi te kum ta la dama pi pat pi pen trei ya ka ta ka ching lai lo chong pi ha ka do la nei pi aidaw ha ka ta ka do la nei pi pen trei kum ba ka ktin chong blai ka ong hang ni
tang ba pin pen tray ya kata ka ching lai lut jong pi ya ka ban aidaw ya ka do te kum ta ken ngila yo ya kata ka ching lai lut na Christ Jesu ubala pen lai lut yang ni tang ba ni dei ban ngim dei ban pen tray pat ya kata ka ching lai lut jong ni ya ka bangin aidaw ya ka do te kum ta nga khot kra ni pi ka ni ka por ka ba menta kum ba ka tin ka chong blai ka ong kum ba Jesu la pen lai lut ya pi hen rengin tray ban ngin minot ka barang im ni hasla pertai kna ba blai un ai ka ta ka pan snyat jong ka ching chop ada ma pi ale ya ka ni ka thma ho ngi im ka pertai ngi long kum ki breu ki ba ngi yale ka ta ka thma hen rei ndang i chop ya ka ta ka thma ka ba ken cha man sim kum ba ka tin ka chong blai ka ong ila ru man yo ka ta ka pan snyat ka ba blai ula pen kre men ta hab neng ya ka ba yo ban ai ngi we baro ya ka bai nong chongi kat kum ka ching chop la ni ka ching rem chongi mat kat kum ka ching le chongi ong ka tin ka chong blai kum ta ha ka ni ka por ka ba men ta nga ken tu pi wan ha ka sing sonde lech shaki mane ya ka ba phin yo ban shakri yo trai hang ta phin sngo ba phin cha thai na ma ru trai ulong unong pen cha thai yangi te kum ta lech shaki mane wan nam ai daw bang lech chan ha ka singi sonde ban ngat don ki khon ki ti ki ba pen wit yanga bang lech yang mane hen rai trai un don ringkat ya pi lech la singi sonde ya ka ba phin yo ban shakri ya ka kerteng ka chong wan mai daw wan aidaw ha singi sonde ya ka ba phi yo ban ong ngalech sum kum ta ter ring bun kam haying kum ta ter rai ngong ni phi ka ni ka por kum ta namar kadaw ka long ka chingchot la da phi aidaw ka long ka chingchot namar soitan ru yo ka bu phi pe tang kum ha ni ka singi ki balok daw ru soitan yo ka bu bhai phi ko pra bangai nga ken tu phi ha ka ni ka por ka ba ta ni ya long ka ta ka ching lai lut ka chong Jesu Christ nom pen tray pat ka ta ka ching lai lu chong Christ ha ka ta ka ban ai daw han rei nginya tray ban nginya minot kat kum ka tin ka chong blai kat kum ba la hukum ye phi in nom pen tray ya ka ta han rei ngin yai ya tei para lokhi kum ba ka tin ka chong blai ka ong brat no i ka tu ka ya ka ta ka daw ka badon hamen sim jong pi brat ya ka wat nombu ya ka ta ka daw ka badon hamen sim jong pi han rei la da phin lech wat ong ba la da ngam lech ching seng ru ngai yo ai ka ching pen em hayeng na maru chi su don be ha ka chaka ka bangadon han rei wan nom ong kum ta na maru chi su ong kum nu han rei ka tin ka chong blai ka ong kum ne khilech ka per thai ban yalap ya ka gospel jong ka ching pen em ban yalap ya ka gospel ya ka ba yo ban yalap ha ka ni per thai han rei kum ta ku ki pram sim ki bakoror wan namong ba ladang asong hayeng ru ngaken mau yo trai ngadwai ka men sim chonga trai udan ha ka jaga ka bangadon man ha ka jaga ka bangadon rei men tangan ong i pi ko pra bangai kumba ngala ong i pi ha ka ni ka por ka bamta kumba tin ka chong blai ka ong khilech ka per thai man ya lap ya ka gospel chong Jesu Christ te kumta phiru phi hatu phin chu hun ya ga ba phin yo ban sngo tang la de ya ga ta ka ching pen em rei phi dei ban ai ka ta ki wei phi dei ban pen trei ya ga ta ka ching lai lu chong phi shaki wei pat da ka ching ba bat dau Jesu Christ u balong nong pen em chong phi ti ha ka ni ka por ka ba menta ngam ong tangi ki senrang lani ngam ong tangi ki ken thai henre baro ku pra bangai an ong e phi in brand no e kata kata ka bangi bo ha ka men sim chungi henre ngin lech ki yeng mani ya ka bangin yo ban shakri utrai ha ka singi sonde wan om pen bun kam yala de henre lech shakri mani man shakri utrai lada phi pen bun kam yala de pynlong kum kamartha ti kumta phi de ban sngu thu kan kata ken kadai ka chingkali chunga kaei kadaw ka ban pynlong e pi ko para bangai ban aidaw ladama phi im sa ka ta daw ko chung pi ladama phi ya pen trei ya ka ta daw ka ba ha ka do phindo e ka ching pen im no Jesu Christ bat kan yalam ye phi sha ka chingchot om tang ye ka chingchot re ka ching sneu bat hangta ublai un thab ba ye phi sha po du chok sha ka pung chu ka ding namar ka daw kala shong ha ka donut jong pi ngaken mau yo tu nong roi sem sim
kat bau mensim jung bleu dang khot tau breu ha bau dang khna reu ai ka thau ong ba ngadang bang ke ching le kai jong kani ka perthai sa e shua sa khot pat dang la he ti mensim jung bleu la khot biang u anda u la samla u la he la san mensim jung bleu la wan wong ku khun chunga to ple noi ka do nu chung mi ya ka bangan yo ban chong do ha mi rei u ong kum nu u ai dau hi yo tau mensim jung bleu uang ba ngadang bang ke ching su pha jong ka ching im ching long sam la ba ke ching su pha jong ka ni ka perthai e no shua sa wan pat ondang la lai por o iaroh yu trai ondau men sip la wan ha ba ula he la san kloi shu no mar ula don lagi khun kiti kum ta ken ula don lagi khun kiti kloi shu bat la shu lan mar ta ula temen ya ban yo ban le chakri yu trai la shu rei long bangam la menta ino shua kata kade ga dau ko pram sim ki bakor te kumta kapor ka yaj stet phai tau breu te ula phu nyu le bol la shandu ban la shu ban chakri yu trai te utrai utau men sim jung blai tre shu ban shong ha podo nut jung tre na marula phonyo le la shu ban chakri ani la shu na markat bau men sim jung blai udang khot lai loi ru u ai dau ti kum ta andala temen la phonyo le ni la thko ni la shan u ding do la shu ban lai ban chakri u trai ti kum tang ong ipi kani ka porum ta wan nom ai dau yo ba pynlong kum riu breu ong kum no men tangan yap kham blai ngan yap so sat uang kum ta men tangan yap klem blai ngan yap so sat namar dei kiching le la de namar dei kiching le chung u bau men sim ud uwan haba ka biang kapor hakat badang biang kapor rei tre ban priang yu men sim dalai phonyu le la shu ban sakri kum ta uong ba men tangan yap klem blai ngan yap so sat de namar kata anong ipi ko ki pram sim ki bakoror kadaw kalam ipi shakaching chat kadaw kalam ipi sha kaching chat kumba liu breu ong ngan yap khamlei ma phiru phin salong kumta la da phidon hapdeng jong kadaw te kumta la kani ka porum ta nga kentu ipi ha ka kerteng ba thyang tam ka jong tra jisu wan nom aidaw ko pram sim ki bakoror kat badang biang kapor kat badang klan kat badang shat wan nom aidaw lech ki mani man shakri mat pendon burom ya ke kerteng ke jung utrai nang bau men sim jung blai un yo ban shong hapi na do ba phidang shat dang klan hado ban da phi la temen u blai un nom e iaphi namar ba phi ai don bai badu man la kapor bat man la kasni te kumta ku ki pram sim ki bakoror ngaken tui phi kani ka porum ta tang kani ka wei pa phinum ai daw habau men sim jung blai udang khot ye phi lech menta shaki mani last ni sunday phi dai ban lech ki mani wanom im shu ha kata ka daw chu kani ka perthai ban ai daw ka do wanom im kata andrai phi dai ban pentrai kata ka ching lai lui ka jong kris ha ka ching pha ba ka ching myat jong pi ya ka ba phin yo ya kata ka pan sngat jong ka ching im onda phila lek nang ni na perthai ndau chi su lawan ha kata ka sngi ka ba khaddo bat kali menta yalade tangkani ka wai ngan kan tui phi kali menta yalade phi dan ne em hapdeng jong kata ka daw bat kumno phi pentrei kata ka daw ti kumta anda phila dep ban kali twai yu trai lada phi dan hapdeng jong kata ka daw bu trai unyo ban pelai phi na kata ka daw ka ba phi bo ha ka ching im jong phi twai yu trai khot kerpa yu trai na do ka donon nang bau unyo sngo ye kita ka ching khot kerpa jong phi ti ha ga ni ka por ka bamta tu blai ka ching sup unyo ban ker khu ye phi ti nin sa ye sempat ha ka wei ka por na ka benta kaburom ka jong blai amen amen